Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Skul Riwar Mihngi Presbyterian Secondary School Omtong East Khasi Hills District henne kasngi kalapun kutno ya kajing rakhe ya ka Jubilee ksiar jong ka Skul hakba kajing ipu iping hakani kasngi u moderator ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod pedeng ulalong kumu kongsan bat UMDC ka Mauken Ro uba S Warba ulalong kumu sembut kongsan habakren hakane kasngi na keleng usembut kongsan uba es warba uloong ngin pen kentang ya uni usnam Jubilee bat ngin pen benaru ya kajinglat luut na kamenta jungi baro ula benrap da kebaong bagi Khynnah Skul ki dei ki badan bok na ki badan bok tam namar ki yo pentaha kani kajing rakhe ya ka Jubilee kser jong kani ka Skul ha kapor baki dangdon hangni kani kan long kasngi bansa jingkan mau bat pin saya thu khana na kamenta ki weipat hadien bat klempep wat yala ki khun gikti jong phi don kajing shania halade bat ban omdon ya kajing tieng ya kanu kanu ka subject ka ba phi puli Jubilee pa hun Jubilee musi bakui là play yêu yêu màu sắc chỉ cần máu các chị đọc sam thâu nằm trong cái là Riwar Mihngi Presbyterian Secondary School Jubilee long kapuram amen. Riwar Mihngi Presbyterian Secondary School, an institution of the Presbyterian Thrang. In commemoration of the Golden Jubilee celebration, thus far the Lord has helped us. Unveiled by the Chief Guest, Reverend Ïohi, Director Presbyterian Thrang, in the presence of the guest of honor, Shri Sai Bolang Warba MDC Mauken constituency on the 30 October 2025. Kadak penyo ya pensiapno ya komunikasi ya cinta jam Skul san senang kita juga tahu itu dari Skul hari ya komunikasi lama kan menjo pensiapno ya cinta juga ni Skul san senang dan kita mau play penyerap nangis mat Skul nang ya sekarang kang tak buram semua amen. Baik ya kini ke souvenir sakan mau jongko Golden Jubilee jongko Riwar Mihngi Presbyterian Secondary School Umtong. Jingkerku ia pelaka salam kalau kejingkerku ia kabalang kejongme kalau kiatian pemalaban kam kurai dalam tak buram kejongme kita lakukan alam kurai kita ikut kebang berkrisat kurai juga malam juga pelaka salam kurai berbagi dan hukum ni kurai ni belah kepau yang dalam juga dor kurai kilom sahabat suara barang keji kau keji kurai keji ia dalam bang yang ni ke Skul kurai hak ni keji kurai dah mentang ai keji syukuri dor yang dekat han jadi Kabalak lek kadai ke jong kiwei kamenta kadai ke jongi bat kalasai kai ke bagin ai na kabanta kilung din Shua bangan penkot Pastor Sangren ke ba phi perkhat na kabanta ban kentiu shu ya kane kadong ka than chingi lengba ka jing sakri chu kane ka skor nga ong phi ngane don kat bat phi wala dangalong tangkum MDC uba phiatip hi ka bor ka baret nginam don than ke bangin na ban le ke bakham kraw handai ngange kumbo ong ka tu ka kentien ka banga pule ka poetry dang le class 1 manchwan
little drop of water, little grain of sand make a mighty ocean and a pleasant land. Ngenya penlong lang rengkat bat phi kum ke sinat borok ka weiru ya kita ki ching thmu ki ba khrau ko chang phi wat ngan nei don rengkat bat phi na ka banta ke ni ki kam ke ba phi thmu hoi nya nam la ban ong hang ni ke por ban pen pana ba kata ka ban le ngasngong nin nam ya bu ek ai ban ni kulari ki binat hati ki barang saklau reng ong ngan ya treilang rengkat bat phi ya ke ba phi don namar I believe kum ban ong latin pareng. The only weapon kabala ban weng no ya ka jingdum ka jing sadien jo ka thang ke jengi is only through education. Kumbai chairman jengi na do mane ila ong. Yang ini ya lang na kanai ju ka man sim jo ka jengi trilang. Ban kan diu ya ka education ka jengi ban habang ila long educated kadai du ban wan sa kata ka jinglong civilized. Bangilong kita ki nong song sinong jo ka mau kan ro constituency ki badon ya kata ka jinglong kabakiway kinhapan pet bangi don ya ka ban ai pateng da ka babha na kam takiway pa kadu nga ai ka jingkit bokit weng na ka banta jong baro kino hikai ki baran ne ka skor ki ba penlong yang ne ka skor ko makalong ha ka ne ka saindor ka pamanta ya kino hikai ki bla song thai ya kino hikai ki barang sedang na do bos sedang hadu ka ne klimat ki pamanta ya ki khot jong ka SMC ya baro iwe pe we gi bidon ka bah ka banta ban kentiu ya kene ka skor khublei she changu ya ke jingtri sitom go jengphi ya ke jingdon banta ka jengphi ublei un kur khu kur do rangkat bat phi ya ka gi be plabet ya unu sembai ba pha ngange un sasai in riu khosha wat his pasha hakipor ke bandang wan ai ba kene ka golden jubilee kan long ka jubilee chong ka jingkel khu om tang ka jingkemen om tang ka jingsupha kanwan ra ru lang ba ka bor chung kun ra nong bonong thau leng ba ka jingir khu ka jungu leng ba ti ka bas bon ka bas ai ka jungu un ai ru ha man ka wei ka long yeng ka long sam jong ki khna skor ki baran ha ka ne ka skor ka bangi rakhe ke ne golden jubilee ha ki nong punya changka ya ka ta ka jingir khu ka badap yang ya ka bangin shat ngin klan ngin kot ngin kya ngin biang ka perkhat ka perdang ngin biang ka lecawan bat ba ka long briu ka man briu jungi kan long da shisha ka ba phu ba phien ai ba kani ke jubilee ikhtiar ke jubilee ka bangi rakhe mata kan wan ra hangi ya kata ka jingkat khu leng ba ka bor jung kuna na jrong sa shisien ka snem jubilee ka basok ka bakamen ka snem jubilee jingkat khu na ka banta cho ka skor na ka pata ki nong punya jing skor ki khna skor ba ye ki kme ki pa bat kum juk lang ini baro iwei pe wei khublei sibuan khublei se jaro li kumbala pensnau ru ya ka ai ka baktin ka jung bulai ka kren kumbang isdang lang ba ka jing duai ngakwa ban biang ru ya ka ni ka juk ka tien sa sisien ngin pen kentang ya uneu snam jubilee bat ngin pen benaru ya ka jing lai luot na ka benta jongi baro iwe pe we khna skor ba ie nas ngo bodong pidai ki briu ki badan bok na ki badan bok tam namar ba phio banedon banta hakane ke jing rakhe ya ka golden jubilee chokane ka skor ha ka por ka ba phidang don hang ne ka ban long ka sngi ka ban sa chingkan mau ka ban long ka sngi ka ba phinom klet ka ba phin saya tho khana na ka banta ki wei pat hadin jong phi balle se khlempep wa hadu ki khun ki ti ki jong phi ya ka ba ma phi hidal de philong shibenta jong kata ka jingpen krau ya kata kasngi ka bakar pang namar kata lengkot e akan ka por na ka benda jong phi khina skor ki badang dan menta kumba phi philong ki badan bok banyo ya ka benta ban celebrate ya ka golden jubilee na ai phi tang we kentien kum I pasok ba phin pensiong nong rem ba phin perkhat ya ka gantien kabangan kren da pareng ka baong ha ka ni kom start to do what you can then do what is possible and then one day you will find that you can do what is impossible don ke jinget halade don ke jingshane halde ngaku aban ong ipi kumuno hikai bang sai lap ya ka ni ke jing sisa ka sai don lepa ka jing tien ya ka subject jing ken but science
Hagi ni kena skor cungi senong kendang. Buana peleng cungki nadu nalayeng la isi lepa ya ke subjek cengkeng, ya ke subjek sains. Dakali ya ke ai kedau omtet. La shibu lepa ya kata ke building block la ni full stop ubahe ha khmat cungki kena skor. Ngakwa ban IP ke ni ke assurance. La ni ngakwa ban IP ke ni kentin ke ban ai men sim lam na ke ban cungki. La la ki wei ki la balai pi pim la balai ngingim la. Hagi jingi iga barit ke jenga kum ke jat riu nyau trap nyau skom ke bangidan nang ne. Ngim duna ha ka san perkhat. Ngim duna ha ka jing pro ye ke jing ke jing perkhat. Ka bangi duna ka ka will power. Banya chakman. Na ka ka daw kum bakadon ke kentin jingong. Na we no rufta ka boong ikini kentin. Education will not complete without character. Kajing nang kajing tip jeng pi kanam long ka pura klem dala ban pek pat ya kajing long kajing man kajing pi. Na kata kadau ka complete education ka bangin yo. Kumbaga ni ka skor kala ai na ka banta jeng pi. Na ka banta ki bela pendap ni kajing kuliah ka skor. Kadai bandon ni kita ka atli ki benta education plus character. Hakani ka singi pai da ka man sim jo kajing singongo. Syakitu ki balong ki nongseng. Kinong sedang nak kabanda kani skor ya kapa ngin namla ban sngau thu hadu kano kitrut ya kamau kadin ha gitu ki porban penlong ya kani skor kumbakalong lengba kata ku umsep ke bakita kilong shuaman shua ke jonga ke jumpi ki jam ka penlong ya pi ban yo ban celebrate ya kani sngi ke bakarpang ka sngi ke bakarpang wat klet ya kita ke baro ngaset kran ya kani kentien ya ka bang ong ki bubul ki kena samla ke jongi. Tip ya kemenor, imsngi ya kementa, sandor ya kalasai. Kani kani kebenta ke jonga pada jongpi, kum kilong menta, bangin la, banyo iya ke ipat kasinjam hadin san potuli biang kisnem, kiban saya ini sekman. Kisan potuli kisnem ke belade biak hadin jongi, kini kisnem ke bakilong shua man shua ke jongi, kiba haswa jonga pada jongpi kila le ya ke badai ban penlong kum ni ke makalong. Sasan pau nang ni sakmat kadai ke benta ka jongi ke jongpi ban le na ka benta kita ki banwan hadin san pau snem ki ban shong akan ka skol kum badan pi kinmat ya ke pat ke kham kraw kham shalor ha ki benta ba per ngamar tatien hapre ke jingdon jong kinong yalam ki baya nang kat per ka sanjur play na ka benta ban pentulon ya ki kam jong ni ka skol lengba ke jingalam jong ka sinot i brokowai Namar tatien, bagani skor kanang kiu syafrang, kanang kiu syakliar, kanang saya kita ki akhia ki amir por jong kani kathan ke jong iya ka bangidan kam e. Na kata kadau, mano ban tip. Yo ma phi ki badai ki kena skor ki ba syong matang ni, pin kilalong la syal hisngi, kita ki sok pen i, ki ba hakawai ke sngi, pin la ban yeng ka ke juk ronsan ka bangan yeng. Om syu tang tutau guest of honor. Nei le si pinwan tu kumu chief guest ban wan biang ban ai ya kata ke jingker ku ke jingker dok ke jong pi ha ka skor ke bala pila puli kan long kai ke besnop tenat lara kita ge kinjia ha kita ki por ki bandang wan ngai pi ku kena skor ye ban penurlong ya kan ke bang keren namar ngamar tatien ngidon ke jingai ngidon ke jingkermen bang ngim duna kum bang ong ya ke bang ong mene kum MDC ngasngau ban pha akan ke por ya ke jing khublai ke bakong san na kaleng ke jonga na ka pada jong pi baro i we ki pastor ke badan sirin jonga i bakhai badan sasen ki balong pastor ne i bangi kendok nge tang nge selok sia ya bangan nyau tangru ya kerteng jong pastor suting i bang apoi ngene raya thu mene ngapoi biang ngene na do ke por ba nadu ke por bakla di pastor suting ngapoi biang mentah hakum kane kasngi ke bakentang kasngi ke bakarpang kajingnya tay kajing slok ke bangayo orang kat batki na kapor sa kapor nala banong lada ka penlong yang akum ni ke bangalong bangayeng ni kadai bakidon kita ki kunjing start ki bak tersat har ki sertap jong ka sandor perkhat ke jonga khublai sibon na kapenta kini ke baro
บัดคุบเลยชิบุนกับราชงพีปารอยไว้ไปไว้รู้กิบัดอนกับหะกับบรรดาบันเป็นลองยังงาคุมในกำบังลองฮันเรกับกองสันเองกับสมบัติคุมบากสกอร์กับไอ้งูนักบัดตากับจิงดับยังไงกับ Golden Jubilee สันพงษ์น้ำงานกับสมบัติบันในชิบันตารังกัดบัดพีบันไอ้งูยาวอุเบลยนังบูอุเบลยนังเท้านากับบัดตากิไอ้บารอกิบุลาเป็นลองยังงี้คุมในกำบังอีลอง